Haga keteng batiang tam ka jong u Jesus Christ. Ngai kublay bat nga priang subhay pi baro siya kani ka channel Kasi Gospel Media. Kakubor ka bangakwa banyasam haga ni kapor kalong. Kumnu ka arpusantarik ka klalong ka singha u Jesus Christ. Lani ka bangiong ka Christmas. Haga tmaba jong usnem shispa nriu po pra BC. Ka Rome kalayo ban Job ya ka Macedonia ban sinshar shisundan ha ka perthai haba ka Rome ka sinshar kamju kam pendujat ya kiriti ki dustur ni ki culture ki tradition ni kar komngit jong ki wepan ki jai benrio haba ka Job ya ka Greece ka Rome ka ai jing lailut kumno bakin nget kumno bakin mani kumjuru haba ki jiu ki sha sinshar ha kinong rum ka rum kamju tuklar ya ka jingit ka jongki upat sha Konstantin lalong upat sha obanengkong na preng ki pat sha ka rum banlong Kristan lalong Kristan house nam laispa khat red hadin jogatma Henry ulasha penbaptis house nam laispa laipunyo edi ha ka jing tiapang jong u house nam laispa khatlai ulaai kejing lailut ha kejing maniblay ya baro kinong shnong hapo kahima kajong u bat kham tam kajing lailut ya ki Kristan ba on omdon shu kajing punistom ya ki Kristan house nam laispa arpwe edi ulapan kelai ya kasngi maniblay na kasngi sajan baka Bible kaong kasabton Sha kasngi sondi kabalong kasngi kabakarpang jong kinong mani blazing house nam laispa lai phonri edi ulapen kela ya kasngi kha jong ka blazing kabalong ha ka apsan torik u December kum kasngi kha u Jesus Christ bat upop Julius ulapen bena pajba sha ki balang Kristan baro halor kani ka hukum kani ka kot kaong bat kabatay kumni ya kajing shisha December apsan torik kadai kasingkha jong kablaisngi ya kani kaju kasngi ka Rome balalong Kristan kashim man pelong ya ka kum kasingkha ujisu nangta kasngi sondi pat kabadai kasngi ba kiju penubrom ya kablaisngi la pelong ya ka kum kasngi maneblai ki Kristan kumba u Konstantin ulapan kala house nam laispa arpway edi Kidaw ba upat siya Konstantin bat ka Rome, kijit ya ka Sunday bat ka apsan terik u December. Kadaw bankong kolong kumni, kiju mani ya ki met beneng, bat kamtem ya ka sngi kum ka blay sngi. Kasngi bamla banyay siya Job, kata kadai ka jinget jong kinong Rome. Kiju don ya ka sngi ka bakerpang ha ka jing mani, bakata kadai kasngin kong jong katayo kabangong ka Sunday. Nang ta shishu kadaw kabaar. Ngitip ha ki benta haneng jong ka shiteng ka perthai. Northern Hemisphere bangiong hakakti Norway. Kisngi ki bahap hapo ka arpusaw turik jong u December. Kilong kisngi balengkot Henry kamiet ka jrong. Kajinge jong kinong Rome ba ka apsan terik u December kala-kelalong kasingkha jong ka blaisngi namar ba kasngi kelasdang banjrong nadu kani ka terik dena takadaw ba kinong Rome ki tenyokor hadu kata-kata ya ka apsan terik u December hoot ka jingmani ya kasngi kaladon ru nadi kipo jong kinong Assyria kinong Babylon, kinong Egypt henday, bat kiwi di kibalong kinong maniblitaw. Kanuksa kabangakwa ban ay nakakitab Deuteronomy, kalanong makatnyo kadakot kabalay. Nangta, kajing maniblitaw kabapaw ha ka Bible. Kadai kajing mani ya ublaybal bad ya kasngi. Nuksa, arkisim kakitab, kalanong kabaalpulay kadakot kabasan. Hangni kapatay ya way usim, Waktang u Josaya kumno ba ula penduk jaj ya ki jingmani blai thau baro ka jingmani ya ublaibal bad ya kasngi
Kay kabangakwa ban ong hatu hakini gisni. Ngidon sisya kita ki Josaya. Ki bala ban pendu ya kini ki dustur. Jong ki nong maniblithao. Kam tam ya kabala pendun burum. Shalandet jong ki baro. Ki bakta manyong ya ka jingit Kristan. Hoot ngimlan ba ujis Kris ulawan longdo long snam. Siya kani kapertay. Nrus pa snam syaban kaya ladabi tulupa da Isaya. Ka kitab Isaya kalano banyo kad khot pakasaw kaong. Pakatay suti kan punkun kan kaya Unong itulupa Mika haglanong kabasan kad khot kabaar. Ulay tulupa ru baon kaya ujis Kris hakasnong Bethlehem. Hoon kalong kababaha yangi banlekman. Banethu siya kapertay ba unong panim bar unong suspa jangi dashi siya ulawan longdo long snam siya kanik pertay kumbalay itu daw angel siya kinoap lang brot kibadan halom. Kalong ro kababahayangi banila kaman banya ay kijing ay sngobha markliang kumbalong kirusta narimingi rengkat pagijing ay sngobha habaki ay ukulong Jesu. Hoon kalong babahayangi bangini ruay ro banruay shibun ki jinway syapang kajingwan longdo lasnam u Jesu Kris. Henry ngimday pan banyay but teneng ya kajingka jong kinong maniblithao ban priang ya kajinglam ler banya kajing sisya ngimday banya pelong kerpang ni kentang ya kasni ni katarik belabu da kinong maniblithao bayo ngimani thala ya utra Jesu uba unopen unususpa ujanga ujampi. Kabalang kaba ujis Kris ulaseng ni kirungay Kristan hakispasnem kibaningkong. Kimju rakhi yakasingha ujis Kris niwat yakasingi kajingyap kajong Kiyay kan mau yakajingyap pat kajingnipat jong ujis Kris detang dakani kehukum kaba uhi ujis Kris ulaay. Bat ulabu siya kirungay baro. Bat kata kalong da kabangi shimenta ha kajing kawai utray. Aring iplin na kitab ka gospel ka kum ulukas kalanong kabaar po ar kadukhat baka kanday bat kabaar po. Nang ta nengkong kuren kalanong bakat way kadukhat kabaar pulay terter kigintin kiba ujisu uyeban bat udoong. Tole yakani yakaban kenmau yanga. Man kenmau ya ujis Kris. Ba ula walong do long snam siyang nikabertay kamde ka Christmas, kamde ka Good Friday, kamde ka Easter Sunday. Detang kajing shimata ya kajing kwai utray. Ladang ngile kanu sinu compare lakado lahikay da ka Bible. Detang kabalang kabaharum balajutip hadu menta kabalang Roman. Kabarekhin kong ya ka Christmas. But kisabut ki Protestant hadin. Wat harilom kasi jentia jongi ki Protestant ki bapau kum ka balang Presbyterian. Hakipor minshwa kim ju rakhi Christmas. Ka apusan terik udi sembah kadaitang kasngi bam khana. Jong ka balang. Henry kadbanangnya kisngi ki por. Ki kelas dang bersenjor. Ni kelalut. Nadu kejeng pertu ban pong ye ki durbala usan klos bat ki wedi kirkomle. Plaseng nongrem da kinong maniblithao. Kam tam ban pelong kerpang. Ya ka apusan terik udi sembah kum kasngi lejeseng kasngi ka bakerpang kasngi kaba ngiklat ya kasngi ka bakantang pan ka jong ublay. Rom kalanong kabanekong ka dekat ka baalpulay ka ong kumni. Bat kilia pli ya ka burom ka jong blay bumput. Bat ibakum idur ijong obri buput. Bat ijong kisim. Bat ijong kimrat basokujat bat ijong ki ru ki baparde kade ki jing maham kabakakting ka jong blay ka ay ki kam ki apostol kalano makanyo ka dekat ka baar puknay hang ni kaong di habang yilong ki kun ki ksiu jong blay omde yangi ban mut baka jinglong blay kalong srim ya kakser lani ya krupa lani ya umau balap longdo da ka kamstat bat ka but jong ubril ken mau ba hadin ba ka room kalalong Kristan laay laylut ya ka. Bat ukli no sansyar jong ka. Ubalong ukli ha ki balang. Laay bor ya ubo unong ukli ha ki hima kisma. Kay kabangakwa ban kuran nagbasyay.
ba ya ka hukum ka baar ka ba ka Bible ka ong na ka kitab Exodus kalanang baar po ka dekat ka basaw bat ka basan ter ba ka Bible ka kdo ba ngimdei ban thau bli thau ban ngu bat bandam yaki di ka room ka balalong kristan balaw ra yakini ki balong ki bangi ha ki ayom Christmas di kini ki baro ki ba laka dum ya ki jingmut jumkhat jong ki rungai kristan ka jingka dum kalong ya ka jing im ka jam sim kim yo issue ya kata ka jing shisha ba ka ka banga kwa ban kran shishu o shibun ki stasyu la shna bala tha bala peniang shibun ki jing punun brom ya oblai ya Jesus Christ bala thau hakidur bat ka Bible kam sha yangi ban thau yakini ki baro ban penriam yakini ki baro bat ru kumju ba kamde yangi bandam bat ban syakri bat bando yaki Marcos kalanong banyo ka dekat banyo bat bapra uju su ai ke jing maha bat udoong Henry ki amani thala yanga haba ki hikai ke jingka ye ki hukum jong kibriu naba haba kile ino ye ka hukum ublai ki dapat scam ye ka hukum pateng la pateng kibriu hatu kani ka absan terik udi semba kamdi ka jingput pateng la pateng jong ukhon kristan ka hukum ka jingkai belabu da ubriu da upatsya Konstantin bat ka ka bangakwa banong ya ka hukum ka basai ka jong ublay ya ka jingkai ka basai ka jong ublay ka balong ka bakentang ya kata laklet da ububun upat ba Yohanes kalanong basaw ka dekat ka bauplay uji suang baka jingmani blay ka basisya kalong ha ka mensim bat ha ka basisya ha ka basisya ka bumut katkum kaktin belahkai da ublay lengba ka Bible dai ba ublay un kurku yangi iway piway na kabenta ka brom jong blay amen